Kila phai sha U Blei ba im bat U shisha na ki bleithaw ke ba kiki shikri bar ki por ga jim gujki rementa kila shikri no ya U Blei ba im Blei U shisha kita gidei kinong Thessaloni ka ktin ga joblei ko ong ba nangkong Thessaloni lanong ban kong gad khot ga ba khandai namar ma kihi kia penbena syapang jongi ke ba kumno ke jingpdiang jongpi yangi bat kumnu pilas phai sha U Blei na ki bleithaw ban shikri ya U Blei ba im bat ba shisha bat ban khmi lenti ya U khon jong u na baneng ya U bala penmi pat na ki bayam U jisu ken U bala palaj yangi na kata ga jingpitar ke ban sawan kini gede ginong Thessaloni ki be shikri ya kita ki bleithaw ka ba kita thawi ka ba ki penlong hi bat ki klem sngot haw ki nget Blei bat ki shikri ya ta U Blei uba ki nget ta kita gede ki mo ki bleithaw ki klem sngot haw hanrei ong ka khtin ka jong Blei banado ka klimat ka ba ki yo snow ye ka jingalap ye ka gospel ka jong Jesus Christ nado ka klimat ka ba ki yo snow shpang U Jisu ba U Jisu ula ya pa ka demfna bat ul mi pat ha ga singa balai kilawan siga jinget ha uni U Jesus Christ balong U Blei ba im bat U shisha kini gede nong Thessaloni kiba shikri kita ki bleithaw rementa ang ka ktin ka joblei kila shikri pat ya uni U Blei ba im Blei sha ta U Jesus Christ bat ang ka ktin ka joblei larangi pule gani ka khot ka pra namar napi la sawano ka ktin ka jong utrai omtang ha Makedonia bat ha akaya hanrei haga jaka baro ke jinget jongpi ka ba sha U Blei kala priang keleng ba omdon kam shu yangi ban keren ai ka jinget ki jong gini gibru haunu Jesus Christ U Blei ba im U Blei ba shisha kala priang keleng ong ka ktin ke jong Blei omdon kam shu ye gini gibru ki jong Blei ya ofsal Paul bat ki pat ki parlok chu mo ki ba ye shikri lang omdon kam shu ye ki mo ban lek kili rei gibru kila kelaya thu khana shpang kini ke bangai Thessaloni ba langba jong kini gibru ki bala phai no na ki bleithaw sha U Blei ba im ong ka ktin ke jong Blei langba jong kini ki bangai Jesus Christ ka ktin ke jong Blei ka ong ba la sawa ka taga ktin ka leng sabdom ke jaka ka bakidon bat shibun ki bensin ki bakodor ki bodon hakawe ge jinget hakita ge jinget ki bleithaw ki lawan phai sha Jesus Christ ong ka ktin ke jong Blei ki lawan phai sha Jesus Christ langba kini gibru nomar ba na kini gibru la sawa no ka ktin ke jong Blei na kini gibru la sawa ka gospel bat kini gibru ki ap mi lenti ye ka jingwan rong no jong Jesus Christ ban palaj ki na kata ka jingjinjar ba ki paralok ki jinga ki bapej ki ni video menta kat nungut na pedang jupi haduk menta pedang yaisa hakaba mani ye kita gi bleithaw pinget Blei rei pimtip syapang U Blei pitip tang ye kinyam kirkom pitip tang ye kaban le niam le rukom pitip tang ye giriti gidustor pat kege rei ya U Blei pim ithuh pro bisinga ya U Blei pim ithuh pinget bedon tang we U Blei rei haduk menta pedang yaisa ga jingdom pim sngot haw syapang U Blei kamdon kata ga jingidei ga jongpi bat U Blei bat pim tipi ro yo Blei pitip tang ikiniam girkom pila banwan naganono ka background jingai ki provinsia rei hagani ka por ka bomtang akwa banong pi provinsia baki negi bru kila mino na kita ki bleithaw nadok ka klimat ka pagyo snow ya ka jingalap spang Jesus Christ U Blei ba im Blei shamat ki wan ka jingai Jesus Christ kila long jigar khuru kila long nuksa kila long ka jingshisha ka gamlo ya ki babun ki mitsem ki bakodor ki paralok be jinga U Jesus Christ U ye phi U yap ha ka demfna nam ta ki pop ki jong phi ki jong ka perthai barok ko we bat U Jisu umsa kutta ka jingyam U mi pat ha ga si ga balai U kwa ya phi ki paralok jinga babaro pinwan se ka jinget ha u namar dai tang ma u balong U ta U Blei ba im U Blei ba shisha U Jeremia wong long ga bespeu god khot ga bang riu wong ba omdon kat uni U Blei omdon syuk kat uni U Blei omdon syuk kat uni U Blei ong Jeremia hakat khot ka bespeu wong uni U Blei im Blei besya bat U Blei
bom jukot Ukren Spang Jesus Christ badai tang Jisu belong tau boleh boleh bisa ki program singa ki bapet ini video menta kan ungun apdang jepi ki bapet ini video menta pesungut hu ba peleng pidon pinget badon boleh re hado menta pim sungut hu sungut hau renga kwa banoi pi program wano sige jingai Jesus Christ Jisu i jepi daga jingit boleh ga jungu ya palor ga demfna bat yo le se don apdang jepi pi pet ini video menta pila don ga jingai hau Jesus Christ rega ketin ga jong blei kam sawa na ga jim ga jong pi kam sawa na ga jim ga jong pi kata kam dei ga jingit ga bashisha ga jingit ga bashisha ga dei ga ba ga ketin ga jong blei ga sawa na pi pidon ni ga ya ga jinglong blei ga jim ga jong pi pidon ni ga jinglong ga jong blei ba im blei bisha ha ga jing bas pi la da pila don la da pila wan ga jingit ga bashisha pula bisha ki bru kinyo i ki bru kinyo snow ya ga jing sawa nak sintur ga jong pi na ga jim ga jong pi Rei, yo le se don apdang jepi menta. Pila long kristan, pila syakri yo Jesus Christ. Pila kami le deru pa pilong kinong bot ke Jesus Christ. Rei hado menta. Ba kaketin ke jong blei kampat sawa na pi. Kajing ubi ke jong Christ kampat sawa na pi. Jisu ang pipilong kamlo, pipilong ke jingshisha, pilong ke siti. Hatung ngilong ni em kata kamlo, hatung ngilong ni em kata ke jingshisha, hapadang ke badom pulau bijinga. Jesus Christ sudah ke jingshisha juga jim ke jenga ke jong pi. Dei ban pensawa ya ke ketin ke jong blei lambak ke jim ke jenga ke jong pi pulau bijinga. Nama don sibun ke siem ke bukoror ke bidang ya sa hado menta ha kita ke bleithaw. Ke bakim sngot thaw ki sungai ada kim sngot thaw ki tip tang ki niam ki rukom. Bat na kata kada U Blei ukwa yang ngai pi ki bak tamil dia bagi nget Jesus Christ. Baka ketin ke jong blei kan sawa nang pi. Kan sawan ngan pi basibun ki siem ki bokodor kin yo snow ngai pi kin wan phai show Jesus Christ daga jinget nadu ga donut kin ngai Jesus Christ bat kin yo ban kmi lenti ya ga jingwan long no Jesus Christ yang abat di pi ki blo bisinga wat bu teng ki blo bisinga la da pi sngot hu shisha ba menta pi don hakiwe pat ki blei thau ki ba pum sngot thau wan no show new blei im blei bisha tau de Jesus Christ Jesus Christ uap yang ai pi hado menta pi yo sngawi ni kubor ga jong blei ru ri ke kabamut ba U Blei uap ya pi baru kwa ban pediang pi kubo pilong Jesus Christ wala ya palor ga demfna la pan mi pat u ke si ga balai bat ga jimi pat ku juga dei ban pen kesan yang ai pi ki bangai Jesus Christ ai ba ga ketin ga jong blei kan sawa na ga jim ga jengas pi sekaleng ga jaka ga bangi don pulau bisinga khnang ba ki we ru kin yo ga jupedim la ba Jesus Christ U Blei kurku